Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association harangkat kibai ki kanun hani kesengi kala penlong ki kejingelang mani keren halo kejingjia kabala jia hanin kamit ha maurang keneng haba keren bat unong aikitin ka ol kasi Meghalaya Tourist Taxi Association ba bala jed loong ba ka kanun jungki ka don ya kejingi trailang bat ki kanun baper bala daun gino kejingi kia trailang ka AKMTTA ka persya ya kejing keren jok sorkar ba jungki ta ki trai karkhana ki ba pendu ya ka hok jongki para driver unong aikitin jong ka KMTTA ulaong bagi sengau kia mensim menyoi ya kejing jia ka belajahan kamit hadu bagi kelung ki kenaru kim mapsu haga ba kilap kawang da ki tendong ler pensat kemat kata kadai kejing penkeng bat kadai kejing bakla jongki pulit bat ke bor distrik long bahaba kisiat de gitiar kas ki dai ben pej laki don em ki kelung ki kena bat di khot jong ka sengru kali ya thu bagi pulit nin kamit kala ya bu aj ula keno ru bagi penhe yau hi maki ki pen sniu hi maki ya kane ke jingki ki henrei nadu ka ar berlai terai kam semladon keno ke jingjia ula ong ru bau sembut menteri rang ba ke jela ba se balang dhar ula khot ya kren henrei ka seng ke yeng ka kenong rim ba ke sorkar ke de ben pelaj swai kenong ilam kit khot jong ka seng bat nagaleng jongki kin saya perkhat kumno ben ya ki bai pat kesenjam kumba fitip mangi nakaliang jong ka AKMTTA mata nadu ka ba sedang gane ke jingki hi nila don rengkat hi baka MC Toda lamar belai nila de bete hi kata ka sekular ne kata ka jingya sautu hapreng jengki association baper badan hani apo jela jengi balada kadan kanu ka jingye ne kanu ka jingye ki ingin yang rengkat kat ba kadang dai ba dawa ka jing dawa ya ka hok ba ya ka buram hi te kumta hi ngi nakaliang jong ka AKMTTA ngiwan hang ne ban pen i ba kata ka jing kersan bat ru ban persya ya kata ka jing keren jong ka sorkar badi kita ki try company kita ki manager ki bakran bapendu yang kata ka hok jong kini ki para driver jengi ki nong bela jengi ki belah ni ke beri nyau trap te ta kada ngi dah saukhya mensim habangi i menen mit ka ja kum tu bahadu ki kelung kena ru ki khamap syu ki kawang du tear gas ki kawang du stun grenade akhmat jengi kelung kena te ka tu kala long baik ka brief ka grade violation kala de ka violation ne kata ka jingle bakla nakaliang jong ki pulet jong ka administration aba lada file kawang ki stun grenade ne ki tear gas pide ben pej how to dan kelung kena ne am bat kat kum ka jing sautu jengi na bro hat ki member ki badan hang ni ru ni yo sngo ba ki pulet menen ki ladai ki bala syok hangwang ila ya buat te nakatu ka pen ki penhe hi maki ki penhe yau hi maki ki pen sniu hi maki ya kani ka jingeki anrai nadu ningkong por bayaki nadu ki tu ki arlai tarik ki bayaki ru khamdan kanu ka jing sosi khamdan kanu ka jingja kata ka jing penpai kali ru kaya be ka basuk ka basan anrai kansan marsen berngam kini ki company kini kita kai company siman ni ki kini ki board administration ru ki kloi ban shim action ki kloi ban penklumar ka snong ka thau bat ka jingwan jengki menen ru kala alam no kumbale ikile no hangni umdan le no menu ru umdan we ru de ta bo ang bu de ta nong tu ne nong them ne nong peniap bre ani ngi de bitang ki nong bela pi pen i bor ngi hadu kan ni ba piwan siteng met kum bangi de kile no kum pinwan siat pinwan peniap ngi ba pinjak klap kum bangi de kita ki saudak na ki GNLA na ki kajing kelinga ngakwa ban bu ru yang sorkar lese lamar belengi i ba marsen berngam napo company ngi i ba ka administration ru ka kloy masen ong utu udakar dipendar ne waina masen ong mu ban phak kem no ru ka administration kala kloy te kani borok hai kapen i shai ba kapen i sap ba borok hai kini ki basen shar kini ki MLA MDC basen shar manta apo ka GHDC ne apo secretary ki basang ro ila ada bam pisa ila ada shem pisa napo kini ki company takadaw ki kiar ki sumar bhai kini ki company lada kamdei kumta balai ban kloy ban phakem mi kita ki nong yelam jong ka MC to daro balai barsen berngam uta udakar bakin shem action wot kata na marbalai nadu pini ihi nadu ningkong kisngi ki jing yakhiru kalong be ka jing yakhiru ka jing strike ru kalong be daka bajai jai daka jing pen sautu ki driver ba pet kane ka de namanta jong phi ba namanta jongi ba namanta ka lewei banwan kum mengilam ke ini kam jam tu tadi kam ban
Saya beli gitu. Kita paswa dia pada kabar dan Kat bangidang ngi kumbapi keli kata ro kade kuwi na kijing keli kiba kongsan tam. Kat ni teli ki factory, kat ni teli kita ki factory cook, factory cement. Kumanga ong meneh hante hapo jingyalang rumah, kumba ong meneh hapo jingyalang rupa. Nakasis pangot ladang ngi penyang ngi ki baterai hapo factory tang arpo khatsan arpo ngot ki ki khasi ne ki jentia ne ki war ki bhai ki bayo tre hantu po company batam ude udah karbai. Te kata PE kala ka ekonomi ru kalit let syabar. Kali lu syabar wat mentah hapo state jungi kadan ka unemployment crisis ki kena jungi ki wat kam ki wat jam henry kimyo ara tiki wat wada dan gini ki company ru kam say jing mento ai wat iki tu ki try snong ki basa station po lum snong ai ru kam dan jing mento ki gai ka jing mento ya ki kalong baik tang kali air jabo ko jabo bat ka jing sneo jong ka mariang ni ai itu kalian bosan habis ini jam dan sistem normal sistem bilang ko lang minta so ka ko yung perkuat ya ada tidak nilai ada kami kita minta buat ini yang tidak company kala kan baik ka senjam jungi kumenta ka singi ngila ekran hapo ka jing yalang ni brokhat bat nakalian jong MC Todaro kiladep ong ka basay bakap bang kawan ka jing ka news mantan ru ba deputy minister badai ru transport in charge ng transport ministry ila pun ban khat ekran henry nakaliang jungi ka MC Toda bat nakaliang jungi ka association ki bakersyan ya ka MC Toda ngila de ekran ba basya ba kat ba pimpat pelat kinong yalam jong ka MC Toda ngimpat ki member bat kinong yalam jong ka MC Toda ngin numpat poy kamit ekran hatu ki sngi baladam so kani kajing syara ru kilabun kiladon jin khandai ngot kinong kitkam ba kidekhat napo jongka MC Toda kat kum kajing ra jungi meneh hapo meeting ru nakalian jung MC Toda nakalian jungi ki tourist association ni ru kalong baik kajing ki kanyat baik wat lada kinong yalam jungi kila sya thap kila sya kem ru ki henry ngi kinong buat jengki ngin pentulun baik ya kan ni kajing ki jungi ngidang dan ki president secretary nakilong naki unit baper naki circle baper bat naki district baper bat lada pipet mentaru hang ni mdai syu tang ta ujain tiana menu badan hade henry ladon lang bat ukasi ubhai upenar uwar ugaro baro khoi ladon lut hang ni te kani kamdei syu kembang ngi ong mene kani kamdei syu kata ka kajing yaki tang jongi ki nongnya trok ne jongi ki nongnya kali henry kani kal ade ka people's movement bat ngi nga kerpat dia baro khoi ki pajba ba kendet benreu udakar ukar ubreu bawan nabar ulapoi hadu kiuja tada pim kendet benreu menta kalawai jongi kalado bat ngim la syu ban jubab wat iki pateng jongi ban wan hadia kata kan nomor ba kajing pen kelumar kamdei nakaliang jong ki driver na jong ki nongnya kali hang ni kajing pen kelumar menen ngilapet syai bahwa iki evidence ki bodon ki video ki belade bring mengiru ngi ba da kabasai ba kidan ki pulet ki belabuat nang ta pa ki kam kenshu bodon ki khulung khna tu hajan ru ki kam kenshu kila shu kawang bai dustang ni kila shu bom patar bai ki kam pet dare se don khulung khna hajan nei aba la syok khang weng pidang perform duty te kapen katno kita ki polis kidan kata ka discipline na kidan kata ka jingso tu na ka jingso lem na banta ki pat ba bro yung kulit na bayi ko dito hindi na lang pada bayi ko dito siya hanap ko kulit akset ka din na daw bani ka baro ni ko kuy ka pa iba yung kulit ka din lang mo kanto na poy na ko hindi pa ga hindi man ni pada mat keluar ka ba kon para ga katahi kan ngihap katahi ka jingkelingi ngibu na do meneh hang ni borok khoi ki membar borok khoi hang ni hi kila ibu jingkeli kata ba balai utau pulet haba dei hapo sar pisai ki sulai pisai kita ki tiar yale handai dalade ka por pat umdei tang hapo lapanga handai haman ki bodar jong kamik halia bodan issue uwei upulet khasi ne uwei pulet na po UMLP piminum ira uwei ru hatu po jaka but
ku mengiong mene ba season siat si jeri ku dakhar kilaya pet kerat kilaya pet re ha andrai mengipat ngi kamdan ni ai menen ngi kamra tang we jeri rong kamra tang kata ki wan pen ibor ngi te kan ni ka pen i kan ka pen i ba lada ka dei ki breu ki bam dei na postage jengi ki bam dei ki try muluk jengi ki nuot ban le ben ki nuot ban nyan ki nuot ban syok ban dat ban pen kelumar ki nuot andrai lada dei ki bre ki ba ki dei ki bre ku banabar ki dei kita ki dakhar na kita ki breu ki bawan na bar ba ki non tribal hi ki kloy ban nyarap ki kloy wat kumpi wat naya keren wat tanggal lapangam lepek tang hapo sar porba las kani ba i ba PS lingdo yang ban boycott yang tu ka ekonomi ha meno belida sya pulit Meghalaya jengi am lida sya pulit Meghalaya jengi kipen ibor kipen i ai tang hapo sar Meghalaya tang hapo sar Shillong ki wan pen ibor tang hang tu sisen bakila poi syapo bodar syapo i ai kila along baik kum tu ki bapong skat kim don buar kim don ni dei be kitu ila dei be ki bapong skat nai pong su to patulun ru pong be da kaskat nai yura nai penibor ngi penibor tang ya para khasi khile chapo bodar katu ki bre basa chapo bodar ki syam jing khile chatai peni tu ki sulai jong pi stay ba ki ni ki baya mut ban keni ka jaka ba pen kulmar kini nok song snong jengi po bodar kin tiang kile chatai mendai hapo sar le ka biang lot ni so thu ba menta kala jan ka cherry blossom timut pila jan du ka pisal ladang ngidang yaki mangi ting nang niru nginang baik ba lada kata ka kongsan ka cherry blossom yapi niru ngidang la ban khangla de ka selok niru ngin khangla de ka selong kenang ba kata ka cherry blossom jang piru pin club lada pila invest di popular niru ngin hang ne baro khoi kilai invest di popular kawai ka trok ka song dor ka no di kilai pau lak darangi kain lut baro khoi hang ne ki trok badan kelai kat ka budget jongka cherry blossom tengi rungin khang lang ya ka cherry blossom minum ailat hi ka cherry blossom ru bukan ya cakmat artnya uterik minta benai balade baik ma ka jingye ki jong ka MC toda ma ka jingye ki jong ka MC toda ka long baik ka benikong ban penyo ya ta ka dor ka bala te da ka sarkar hi ka bala bu da ka sarkar hi kata ka long khandai tingka 6 kilometer kata hi ka jingdawa bat kat menta ka hadu menta kini ki trok ki bucket ki bai ai napo company kiyo duna kiyo tang sanding ka ai kiyo te perkhat mapi soka overload hang ni shayong ba ka overload ki kali trok kit overload andre balai kit overload dai na menta ka dor ka beret ada menta ka dor ka beret ngin hab kini kimban sira bakin hab ban kit overload bat hangta ka por be pisna so tu ba lada sanding ka 6 kilometer piyok andre ka do sarkar ko ong khandai tingka te perkhat katno ka profit ka balet chapo ka company katno te katni kitli kisnam ki balada ru plai kini ki company badan hangni ki company cement company ko kiyo de ki pau kulor de ki lai pau sau pau kulor ka revenue kiyo ka revenue te nakatu tang lada ki ai pen ki yakini tang kata ka khandai tingka lada ki ai be kata ru kampat kata re ka revenue jengki kadang don be ka net profit of 25 to 30 crores kung makibu ba kim siu so ka way ru kalong ba kitit hi ki kali la jong kitit hi da company te kini bro khat ki badan kali ki badan truck ki badan dumper ki badan clinker ru kimyo su manket ki bayo kat kum ka notification bayo ru kadan bai tang hapo ka padang ka East Jante Hills but West Jante Hills Drivers Association Owners Association kamdera drivers kidai tang owners kiyo ru tang prapo tuli te perkhat mapi prapo baro ka state Meghalaya tang prapo tuli ki truck bayokit cement te perkhat mapi kini baro shanu kinlet da ka ekin bela naga government ling yung pet ya ka government lay nadu ningkong i ong pet ni kam demand extra kay bam kamdan ni demand ba ka badan ong gitu ki cement company ki cement factory baki dai ban siya ba yak tu ka dor khandai tingka kum balabu ka sarkar dai ba pinte ya kata ka dor la jong hi ba lada ngikit kata pinyo ba
san tingka penyu anreu tingka kamde ra ban long kumta kadai ban ya baik kum balate ka sarkar kenang ba maki ru kin em maki ki driver ru kin em ki try ru kin em ba company ru kin em badru kasurok singkin ru kan ne kan sa kamsle